Haga jingla kai Indian Super League hapring ke Bengaluru Persia ika raw glas Punjab. Haba pai shakre ke jingla kai baro artli ken hun kia khait da mar lai gol. Baleng bagan ke jingya khait ka Bengaluru kala khur nyau point haga ke Samoy bat ka raw glas Punjab kala khur sau point haga ke Samoy. Haga jingla kai Europa League ka bahap haga Group B hapring ka Athens Persia ika Brighton. Haba pai shakne ke jingle kai ka Brighton kala la bat pelim ya ka Athens dai way la not. But ia kane ke shigul jong ka Brighton la yo ban thep ha ka minute ka basan theusan leng ba ka penalty balakan jat do Pedro. Baleng bang ke jing job ka Brighton kala yo ban rung shakara of 16. Haga jingle kai ka bahap ha ka Group C hapring ka Sparta Prague Persia ka Real Betis. Haga ne ke jingle kai ka Sparta kala la ban pelim ya ka Real Betis dai way la not. Baria kan ke shigul jong ka Sparta Prague la yo ban thep haga minute ke basan peusau lengbau Harislen baleng bang ke jing job ka Sparta Prague kadang don jingkerman ban yorung shakara of 16 haga jingle kai ka bahab haga Group D hapring ka Atalanta Persia ka Sporting haba phai shakne ke jingle kai baro artli ken hun ke khai ta mar shigul ya ke shigul jong ka Atalanta la yo ban thep lengbau Skamaka haga minute ke ba ar peulai bat ya ke shigul jong ka Sporting layo ban thep do Edward haga minute ka basan penriu haga jingla kai ka bahab haga Group A hapring ka Baka Topola Persia ka West Ham haga ne ke jingla kai ka West Ham kala khore ka nam hadin bagalala ban pelim ya ka Baka Topola dai weila not ya ne ke shigul jong ka West Ham layo ban thep hashwa ban kut ka jingla kai kata haga minute ka ba prap kundai lengbau Thomas haga jingle kai ka bahab haga Group B hapring ka Marseille Persia ka Ajax haba phai shakne ka jingle kai ka Marseille kalala ban pelim salit ya ka Ajax da sau lalai haga ba urang ile kai jong ka Marseille o Aubameyang ulayo ban thep Hattrick haga ne ka jingle kai kata ulayo ban thep haga minute ka bakhandai sau pnyau bad hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minute ka bakhandai peu plus lai lengba ka penalty haga jingle kai ka bahab haga Group G hapring ka Khyrwit Persia ka Roma haba phai shakre ka jingle kai baro artli ki ken hun ke khai ta mar shigul ya ka shigul jong ka Khyrwit la yo ban thep haga minute ka basan peu lengba Bedia bar ya ka shigul jong ka Roma la yo ban thep haga minute ka ba ar pewei lengba Lukaku ba lengba ka jing ya khai ka Roma ka la yo ban rung lupa shakara of 16 haga jingle kai ka bahab haga Group E hapring ka Liverpool Persia ka LASK haba phai shakre ka jingle kai ka Liverpool kala job sok da saula not ya gini ki sau gol jong ka Liverpool la yo ban thep ar gol da Gakpo haga minute ka ba khatsan bat haga minute ka ba khandai peu plus away bat marshi gol la yo ban thep da Dias bat Muhammad Salah bat leng bang ne ki jing job ka Liverpool kala yo ban rong shakara of 16